Hitam bantu ratnam kong dia jisni upo cangkuas kasih. Uba kitbor nongrem ubadai state president ke NPYF ula kentat ya ke jingken thok badangshan halor ke jing sakut ki kampen roy ha ke jela da ke bapenpau ba ki long ki bayalam bakla. Ha ke jing kendu jong u bat ki nong thok kubor ula penpau ye kampen roy ha ki tenat ba pher kam tam ha ka baidai bat ke tenat ka kwat ke khia ha ka bala janman laki district la don ya ka civil hospital bat la kentiu ya ka jingdon ki primary health center bat ke community health center uba nongrem ula penpau ru ya ka jing sngokhia halor ka jingkiu jong ka jingdi drug ha peneng ki samla da ka bakhot bat wer badan ka jinge trilang jong ka sarkar ki council bat ki seng bhalang banyele persya ya ka ne kamat ka bakta jur ya ki longyeng bat ya ki imlang ka salang wanita ita manong lesi kata gajingkan kamlong ka ba solusyong niya lada bangan pensyong nong rim lada ngan paidin tiap tang kendiat ya ki por ki bangan ngam kana banta karoi kapar jo kejalan kriya kale per pak lebah rehat ni por bamta ki si ki si la don janban ki dong itain bat ni la don wat ya ki civil hospital men suang i don tang ka civil hospital semua rim tang ila don ki civil hospital janman ki district headquarter de kani ka pen pausai kedar ya ka cingkiu jong ka cela ka jogi